Wat la ka jylla ka la kynjoh sha u mawmer ba 50 snem jong ka jingïoh jylla ba pura ha kine ki 50 tylli ki snem, wat la ki la don shibun ki jingkylla, kum ha ka jingnang kiew ha kiba bun ki liang, kum ha ka jingnang jingstad, ka ïoh ka kot, ka roi ka par bad kiwei kiwei. Hynrei haba wad bniah dang don shibun ki jingduna ha ka jylla ha kiba bun ki liang, khamtam ha ki nongkyndong kiba bun hi ki dang shah ibeiñ. Kawei na ki shnong kaba don ha ka thaiñ Ri Bhoi, kaba don sha ki bynta ba kyndong, kaba jngai kumba 95 kilometer tam eiei na surok bah lad Jagiroad Umsning, kaba kane ka shnong la tip kyrteng kum ka Orlong Shadali, kaba hap hapoh ka Raid Makdoh, Khyrim Syiemship, bad kaba hap hapoh ka Mawhati constituency. Ïa kane ka shnong la ithuh pura da ka Hima Khyrim ha u snem 2019, kaba kane ka shnong ka la don kumba 25 tylli ki tnum ïing bad 101 ngut ki nongshong shnong. Haba sakhi ïa ka jinglong jingman jong kane ka shnong, ka dei kaba dang sahdien bha ha baroh ki liang, kaba ki nongshong shnong ki im jynjar bad ki im kordit, khamtam ha kaba ïadei bad ka lynti ka syngkien kaban poi sha kane ka shnong, ki paidbah nongshong shnong kin hap ban thom ïa ka rai eh rai dam, ha kaba ym don ka lynti kaba paka lane kaba thikna ban lah ban poi shaduh sha ka shnong, namar ka lynti ka long kaba khim bad kaba itriem, namar hap ban ïaid na ki khlaw ki btap kiba long rian, kaba don ïa ka jingjlan kaba 3 kilometer tam eiei. Bad ban poi sha kane ka shnong, hap ban shong tang da ki thuk-thuk bad ki motorcycle, namar ki kali heh kim lait ban ïaid na kane ka lynti. Bad kane ka la buh jingeh shikatdei ïa ki nongshong shnong ha ka kit ka bah, khamtam ha ka pang ka shitom. Nalor ka lynti ka syngkien, kane ka shnong kam pat ïoh satia ïa ki kam pynroi bapher bapher kiba wan lyngba na ka sorkar, kum ka umbam umdih, ki lynti shnong, ka bording elektrik, ki shlem ai jingstad bad kiwei kiwei. Haba ïoh pat ban ïakren bad ki nongïalam shnong kiba kynthup ïa u rangbah shnong u Bah Raju Pambah bad u General Secretary u Bah Pynbhalang Khymdeiñ, ki la pynpaw ïa ka jingangnud ka jong ki sha ka sorkar ba kan phai khmat lem ban pynpoi ïa ka roi ka par ha kane ka shnong, bad ka jingdonkam kaba ha khmat eh ki la pynpaw ban ïoh noh ïa ka surok kaba bha ban lah ban lait ka kali bad ka bording elektrik. Ïa kane ka shnong la seng bad la buhai shnong ïa ka naduh 2001. Te hadien ba ngi ha kita ki por ngi don tang kumba ar ne lai ïing ha u 2001. Hadien ha u snem 2019 ngi la don kumba 17, 18 ïing. Hadien kata, ha kata ka por ngi la ïa pyrkhat ba ngi ïa mad ka jingeh hadien ba ngi la lah ban pynlong kum kawei ka shnong da ka jingïa nang roi ki tnum ïing. Te ha u snem 2019 ngi la pan noh ka jingithuh shnong na ka liang jong ka raid. Te ka raid ruh khlem da pynslem ka la ai hi noh ka namar ki la sngewbit ïa ngi ba ngin ïoh noh ïa la ka jong ka shnong. Te hadien kata ki la ai ki dulir ki kot ki sla. Hadien kata ngi la leit ban pan sha u syiem ka Hima Khyrim Bah Balajit, Doktor Balajit. Hadien kata ngi la ïoh ka jingithuh na ka liang u Balajit ïa kane ka shnong bad na ki liang ki office sorkar baroh. Haduh mynta ka jingeh kaba ngi ïakynduh kum ki nongshong shnong ka dei ïa ka surok, namar ba na Makdoh ban ïaid haduh kane ka shnong Orlong Shadali ka jingjngai ka long 3 kilometer shiteng. Ka surok kam don, ka long kum ki lynti kulai. Ha ka por kaba khamtam ngan ïathuh ïa phi, ngan ïathuh ïa ka jingshisha. Nga naduh u snem 2018 ba nga la poi ha kane ka shnong. Te nga ïohi bad nga i sngewphylla ba kata ha kaba ïadei bad ka jingpang ka jingshitom. Hooid, wat la ïoh lehse namar ba kane ki shnong jong ngi ki long ki shnong kiba bym pat lait surok, ki bym pat don ki lynti syngkien. Khamtam ha ki por kiba don ki briew kiba shitom kumto, kiba kha khyllung, katno ngi mad shisha ki jingjynjar, kam ngi shu ong ba teng teng don ki briew da shisha nga ïohi la jong ki khmat, nga ruh nga sngewkhia ba haduh shi sngi ar sngi ki dang don kiba suk khun kumto, ki bym lah kha, ngim don lad kum ban leh ei kum kito, khamtam kiba pang kiba shitom. Namar ka lynti ka syngkien ngim ïa don kumno ngin ïarah, kumno ngin pynkit. Ka long kaba eh bha ïa ngi haduh katta katta namar ba ka surok kam don, ka lynti ngim pat ïoh. Te kumno phi leh pat ïa ka leit ïew ka leit hat ka jong phi, ka kit ka bah kaba man la ka sngi pat? Ha ka leit ïew leit hat ngi hangne ha shnong, namar ba kam don ka surok. Te ngi ngim da, ngi kwah hi ïa kata ka jingïarap ka sorkar, tang ba ngim da ap than haduh katta ba kata ka sorkar kan ai, ngi la pyni, ngi la ki jong ki bor la jong ban tih ïa ki surok kat kat ba ngi lah na ka bor la jong, khnang ba kine ki bike kin long tang ban ïaid na ka bike, namar ba ngan nud ba ong ba hangne ha shnong jong ngi ngi don ki bike tang ba ka don pat hapdeng ka jingma, namar ka lynti ruh kaba dang 2 phut ne 3 phut, lada ur sharum bad bike bad briew la dep, la long kumba mynsaw kein. Te namar kata ngi mad shibun ki jingeh teng teng, wat la ngi don kane kine ki bike kiba ngi rah sha shnong ruh ha ka por slap ngim lah ban wan, teng teng da ban kit da bule ki briew arngut ruh bad khaw bad ki tiar ki tar ba ngi thied na ïew ruh ym lah, ngi mad shibun ki jingeh. Ha kaba ïadei bad ka liang skul hangne ha shnong ki khynnah nangne ngi phah pule shapoh Tiami, bad hangne ha shnong ngi pynïaid beit tang ki skul necessary, namar ba ngim lah bad ngim don nonghikai kiba tikna kiban hikai ïa kane ka skul, namar ba kumba long mynta na ka liang ka sorkar ruh ka la ïarap ka bad ka la kner kti ïa kane ka skul, ngim da lah ban len ïa kata. Namar ki dang pynïaid ïa ka half over school, te ha kaba ïadei bad liang ka skul ngi la leit mih sha office jong ka DI, ki ong ba ynda phi la pynïaid ïa kane ka half over school katto katne snem, hadien kata ngin sa ai ïa phi ka SSA. Te ngi don ka jingkyrmen kaba skhem ba ngin ïoh ïa kata ruh na ka liang ka sorkar kumba ki la kular. To sewa pangai ang anggena haldong eda she krai 2019 bosoro jing hebe krai go, Sinjiga jing Rajan Thana limathin aro pangai hebe abo, District Council bo cholga thebo je hebe krai o pangai lo sasti bilai hong thawa je hebe lam dari go mana musri jing tora chuan thano hebe MLA MDC thano ba sorkar thano jing asong do hebe lam sasti hane pan thau aro jing asong do jinge hebe water supply bo ja je krai o ekho mekho abo tong jara bo ja pimun go bo raba musri asong do jing nua khnoa hebe rada yaw nanga man go jing asong do ar je bo electric ja bene ban thau bo be electric ra go bo jing sorkar e phara je raba go asong do jing je hebe yaw nanga krai o jasilo, yaw nanga man go jing nabur go raba musri asong do jinge hebe MLA MDC sorkar rao go sorkhamai rao go nabur jingo rabo hun mathin jing pangai lo asri do inena musri jing hebe krai habi nio thelawane jing jajimu plasewa hungdai do sokolo dukhiya aporia jing hungdo makhani bisa be dukhiya hane manhal jajimu akbar na phonan ja aro je hedo siwa ronga ja je krai nio siwa ronga ja ne manhal jing akbar na phonan ja begana manhal jing nabur ko sokol kol asong do sewa pangai.